Uba Meral Bons im ubari MLA jong nongpo constituency habakran hakilat pathai khobor hene kesngi nongpo walaupun pau ya ga jing semua persya halor ga jing temu jong sarkar pedeng ban pentri kamno ya ga ain thamai ga blatip kum ka uniform civil code kabali se hagni ka sin shong dorbar jong ka parliament jong kari kin sai kran ya ga bill la on pentri kamne on dang pan apshwa haswa jong ta uni unong mi khamat pai ba na nongpo ulabo ya ga jing kentu ya ga langut kenom mi khamat nang ne ga jela makin kran persya halor gane kamat kabala da gane ka an on pentri kamno kan sa kta lut ya jinglong kerpang jong gejaj penreu bat kum juru kan kta ya kipaj rulum kibadan om tang hapo gejala mekalia handai kan kta ya baro kipaj rulum kibadan hapo gari ha gane ka por nga so kwa ban ai jing mut khndiat ha ka bede bat ka wei na ki bil ki ba ka sarkar pedeng kadang don jing temu banwara ha kane ka dorbar jong parlimen ka bansa long shen kata gede halor ka uniform civil code pika jing sedang habang ye keren cepang uniform civil code dikila mention kerpang apa ka artikel ka bahasa pusau jong ka reti penia jong ka ri ke jungi ka boong komni penpule ka uniform civil code for the citizen. The state shall endeavor to secure for the citizen a uniform civil code throughout the territory of the state. Ka keren tangkem tai ka artikel ka ba sau but ngi kum ki riulum ki ba don haga dong chate lami ni haga jalame khalia ga chungi but ki riulum se ki chakaru ni don ka jing preserve lane ka jing yada ka kerpang ya gerti ka dustur ndo ka siap ki customary law pa per ki baking don namar kata kani gede ki ni ki mat ki ba kongsan hadu kata but ba lada ka uniform civil code country kam ha ka negeri ke jungi kalong ka ba ma do kata namar bangi ngi dan lala gi jong ki kom kiriti ki dustur ki bangi juyai bot kam tam ngi godon haki ni ki schedule area ki bangi ngi dan ka jingmut abadon ka ne ka uniform civil code ka wi ong kamot ba kandon ka wi bit ka an ha India ro koi halor ka wede bat ka songkha songman lo wede bat ka jing pelaj san sieng ka divorce ka ko nang ta ka jing hiar pateng inheritance ane ki succession ya jing don ki jing en ki kur ki jat ki kenja bat ki we ki mat ke badan hang ni ten nomor kata la dangin pe ki jing long kerpang jong ka jai penriu ko joki kamtam ki badan apo sidel area kan kta sibun lada kaneka an country kam kamtam ngi don ka Christian marriage act kat praspa ni puar don pa kene no du por pareng ka don kene ka ka ba long applicable hadu mentaru ko bangi ju practice ngi ju padan kam jadi ni ta ka dau kalong sensitive bah kene ki issue ha ka bede bat komno ban balada ka sarkar pedeng kan pentri kam kene kan pas ya kene ka bill pakan long an hang ti parliament kumbala aban suthu nagaliang jong law department Ministry of Law regula panjing mod kunetai naki stakeholder naki state kunetai but ba ngimpat tip ya ka draft jong ne ka bill do mentah mar kadang de ka anro ka ba ka sarkar pedeng kadang mod banwara kani ka bede ba kene ka phang ha ka snem ka bladep kadang bakla la don we MP apo raja sabha balawara ya ka private member bill ha ka bede bat kani tang pam syamla pas syamla menjur ga ki artli gi yang dorbar thawan parlimen ke di Lok Sabha bat ka Raja Sabha. Dementa ka sarkar pedeng ka balai lam de BJP ki don karkom perkhan ban wara biang ya kene ke bil. Kam de su ka private member bill kala de ke bil ka pakai wara nagaliang jongka sarkar. De nomor kata kat bekimpat introduce kene ke bil apo ka parlimen ngimpat tip komno kolong ki content jongka alkilong hadukan no langi ki padon ki schedule area ngin sa exam ni amna kata ni kan long applicable ya baro ni pakam ta ter ngim nang banong bar ngimpat i ya kene kan draft adu ta ke i ka pangamut banong menta kolong ba tang sio kene kan draft ni ban pule ban pitu ban sim ka stand dan re kumbala aban suthu kalong baik ba ladakan tri kam hi nakaliang ke jonga himet ngesmo bangim de ban priang ni ha ban keren kan bala ban penbek ban penlat kamtam
ya kan ne ka dong bat ka than ke jung marngi gidon ke jing long ka ba kerpang la itu kerpang ini wat ha constitution jong ke India po ka krit ka ban reu ka 6 schedule ru kar kom bat khando ki ke jing don ka district council ke jing don ki dor barat ki dor bar snong nang ta ki songkha songman nang ta ki jing her pateng ka khando ka siap ka land holding system ini fair na ki wi ki jaka ki badi revenue land ngi hang de ke silulan bat kini kirti dustur kar kom long kar kom im jong ir pe fair de namar kata ni habban penkre ile de habban position ile de hak takar kom bangin habban ya dai ile de bat ngan turu long ban jong ne ka po ya ki member of parliament ki MP ke Buran Burom ki jongi MP Lok Sabha ngi don arngun ba ben sen pala bat I agat hasangma MP po Raja Sabha I don iba WR Karluki bat ki MP na ki dong satelam ngi bat ki jaka ki state ki jalar iba persya ya ka uniform subul coat ki don jenamar kata kani ki khep ha ka ba ngin ha ban pet ta ka parliament kan le kom no ta ka ki ban don ga mat ban ya kran hang thi ki MP ki Buran Burom ki jongi ni kan tu ki bat ngi I full support ni ro ngin kersan lor kan ne ba kam de ban khata ya kan ne ki jing long jing man ki an ki dustur ki customary law ki London ki bang ya practice adu menta te kum we ne ki nong mikmat na ka jela na ka temri hoi ni ngasngo ba ni persya ya kan ni ba kam de ban rekam mar ki ni ki de ki hidden agenda ki ba ima ha ban pe kum ngiti bang JLT jong ka sarkar hapo sarkar pedeng ki jing persyang ban tuklar ki jing persyang na kam ta ban kumno ban ya ka constitution jongi kum ta ban persyang ban musliang leng tai ki dot sibun ki hukum ki de tingi hap ban fikir ba ngamut ban ong ba ki bro ki le ki sniu sudah ten de ki don ki kam ba sibun ki le ro de ya ka sensar pa ba ag demokrasi ka merit demerit ka don ki don ki jet bill ki bala penlong an ki ba yarap pa ba ki don ki jet bill ki ba penlong an ki ba kata ro ki ba len ki ba kata yang ngi ki repat tingi hap ba husiar so pun kentu yang song senang ro ka ne ki kamat ka ba long sensitive ba ka ne ro ko ba ngi hap ba pit ba perkhat ba ki legal expert ki kraw perkhat ki bidan ro ni ha bane perkhat komno bang ni teli bangin penne pensa ya kan ke jing long tenrai ke jungi ya kan ke customary law ko bidan ki har pateng kan bat khendo ki jing ngit ki jing bot ki jing renti jungi hagi balang do fer Christian marriage act ni don tentang ada kan ni kan wan kemut bakawi ka an borok ko wi keri kin marmenta ka jing ni don ni pet kum ki muslim ki don kan personal law board ke jung ki don ki jaj niam ba per ki don mar kata ha ka bedi bet kan neru ka jing persang nang yang sekarang pedeng tolong panwara abi ya ko wi ka an ka ba ka jing snow jung ai kan ta ba yang ni kum ki dong snow ni ha ban perkhat kum no bangin yan ang ni sakamat ban ya dai le de kum ki nong mi khamat ki ba ki pat ba legit min don hasanda ki ba ki pat ba ni le kat bala within the frame of the constitution as per law hapok ambit jong constitution hapok ambit jong ka an ni hap ni khun ye kene bagan pentikena baga jing long kerpang ke jongi gini ai ne bakan ne hakipor ki banwan